To ha kane ka por nga ainguh pat ïa U Trai ba mynta ka sngi nga don ban ai biang ïa phi ïa kane ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, kaba nga la pynkhreh, nga la duwai katba lah. Bad nga kwah ban ai kane ka jingkren ka jong nga mynta ka sngi. Ka don ka daw kaba nga ai kane ka jingkren, ba kata ka dei hadien ba nga la kren shibun bah kiwei pat ki jingkren. Nga kwah ruh ba ngan ai ïa kane pat ka subject kaba ngi ngeit ba ngi donkam ban ïai pynkynmaw ïa ki bangeit bad ïa ki briew baroh ïa kane ka jingshisha. Bad kata ka jingshisha kaba nga kwah ngin ïakren mynta ka sngi ka dei, nga ai kyrteng ïa kane, kaei kaban jia lada U Jisu Khrist U Trai jong ngi un wan noh ha kane ka sngi. Kaei kaban jia lada U Trai Jisu u wan noh. Nga kwah phin pyrkhat bha ïa kata katba nga dang kren. Shong ha ïing nga pyrkhat. Man la ka sngi nga ju pyrkhat ïa kane. Namar ngi ïa mareh shaneng sharum, ngi ïa leit, ki briew ki ïa beh, ki ïa bun kam, la la ka jong ka jingleit jingwan. Ngi don shibun ki plan, ngi don shibun ki dreams ha ka jingim. Bad ngi plan shibun ïa la ka jong ka jingim, u khynnah uba dang rit u plan la ka jong. Uba dang samla u don la ka jong ka plan. Uba la kham rangbah u plan la ka jong, bad kiba la rangbah ki don la ka jong ka plan. Baroh ngi don la la ka jong ka jingthmu, la la ka jong ka plan ba ngin ïa pyndep ha kane ka jingim. Bad ngi ïa bun kam ban ïa beh shane bad shawei. Hynrei sngap ngan ong ïa phi ha kane ka por, nga pyrkhat mynta kine ki sngi. Trai, lada jia ba me wan noh kum ha kine ki sngi kiba mynta, kaei kaban jia ïa ka pyrthei baroh kawei? Ba dei na kata ka daw hooid ngan ym lah ngan kren lut ïa kaei kaba nga sngewthuh na ka ktien ka jong U Blei, namar nga kren lyngkot ïa ka ktien ka jong U Blei ha kine ki 40 minit ei ei. Nga kwah ba ngan ong ïa phi, haba nga kren shaphang ka jingwan ka jong U Trai, kaei kaban jia lada u wan. Phi, nga kwah ba ngan ong ïa phi, wat leit sngew lyngngoh, wat leit sngew phylla. Wat leit artatien ruh ïa kane, namar katkum ka Baibl hi la kren shai kdar ïa ka da ki prophet. Wat da U Jisu Khrist u la kren bun sien ïa ka jingwan ka jong u. Bad wat ki apostol kiba don lang bad U Jisu ryngkat bad u apostol Paul, ki kren bad ki pule, ki ïathuh lyngba kine ki jingthoh na ka ktien ka jong U Blei ba U Trai Jisu un wan sha kane ka pyrthei. Bad ïa kane ka jingkular, U Blei u la kular ba un phah biang ïa U Jisu. Bad nga duwai mynta ka sngi ba kane ka jingkren kan pynlong ïa nga bad ïa phi ba ngin sngap bad ba ngin pynleit jingmut, bad ba ngin kheiñ kordor ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa kaban pynkynmaw ïa ngi ha kine ki sngi. Namar kaei kaba ka Baibl ka kren lyngba ki prophet, kaei kaba la thoh ha kane ka ktien ka jong U Blei, ïa ki jingjia kiban sa jia wat 2000 snem mynshuwa la dep ong lypa ïa kaei kaban sa jia ka jia thik. Kaei kaba la kren ha ka Baibl naduh kitab Isaïah ter ter la kren ïa U Jisu, ba U Jisu un sa shah la ka diengphna, un sa ïap bad un sa mih pat na ka jingtep, la dep kren lypa da ki prophet ha ka Baibl kumba katto katne hajar snem, katto katne spah snem. Bad ngi ïohi kata ka urlong ba ka jia ïa U Jisu Khrist, ba U Jisu wan sha kane ka pyrthei, la kha ïa u hapoh ka jingoid. Bad u im ha kane ka pyrthei, bad ngan ïathuh ïa phi, u ïaid bah ïa ka jingpang, ïa ka jingkhrew, ka pop ka jong nga ka jong phi, bad u mih pat na ka jingtep, bad hadien 40 sngi u kiew noh sha bneng. Bad kata ka la urlong, ka la dep jia. Bad ka don ka jingkular kaba skhem ba na ka ktien ka jong U Blei ba U Jisu un sa wan biang sa shisien. Ta ka daw ha kane ka por nga kwah ba ngan ai phi kane ka jingkren. Lehse nga lah ngan ong ba ngan ym lah ban kren ha ka rukom jong ka Bible study, namar kane ka dei kaba jrong. Hynrei nga shu kwah ba ngan pyni phi, lada phin pule na ka Bible, khnang ban ym slem, lada phi pule na ka Gospel ka jong u Mathaios, na ka lynnong kaba 24 naduh dkhot kaba 3. Phi lap ïa ki synran ba ki shong bad U Jisu ha u lum ki Olib. Bad ki leit kylli jar jar na U Trai, lano bad kaba kumno kata ka por jong ka jingwan bad kata kaba wai noh ka pyrthei. Bad phi pule na ka Baibl, U Jisu u ïathuh ïa kine ki kyntien, ngan shu pule ka khyndiat. U Jisu u ong, sumar ba uno uno un ym shukor ïa phi. Nangta de lada phi pule hangne u ong ka dkhot kaba 6, phin sa ïohsngew shaphang ki thma bad ki jingbna ki thma. Nangta u ong ïa kane ka ktien ka jong U Blei, u ong, ki kynja bynriew kin ïaleh ïa ki kynja bynriew, ka hima ruh ka hima. Kan ym sniew bad ka jingïap them ruh bad ki jingkynñiuh jumai ha shibun ki jaka. Hynrei kine baroh ki long tang ki jingsdang jong ka jingjynjar. U Jisu u ïathuh jrong ïa ki synran, u ong, ynda kumta kin ai noh ïa phi ïa ka shitom bad kin pynïap noh ïa phi. Bad phin long kiba la shun da ki kynja bynriew baroh na ka bynta ka kyrteng ka jong nga. Ynda kumta shibun kin ïadie bad kin ïathut bad kin ïadie paralok bad kin ïashun paralok. Bun ki nongïathuhlypa lamler ruh kin mih bad kin shukor ïa shibun. Namar ba ka pop kan man bun, ka jingïeit jong kiba bun kan man khriat. Jar ba da ïaineh haduh kaba kut, uta un ïoh lait im. Te ïa kane ka gospel jong ka hima yn ïalap ha ka pyrthei baroh, ïa kaba long ka jingphla ha ki kynja bynriew baroh, ynda kumta keiñ kan jia kata kaba kut. Phin da pule u kren ïa ka jingijli kaba pynduh na ka dkhot kaba 15, u ong, namar kata phin ïohi kata ka jingijli ba pynduh ba la ong shaphang jong ka da u Daniel u nongïathuhlypa, ba ka da ïeng ha ka jaka kaba khuid. Jar uba pule un da sngap. Lada phi pule kane baroh kawei, ynda la dep u kren shaphang ka jingwan ka jong u. Bad u ong ha ka dkhot kaba 29, kumne kumne ruh hadien kata ka jynjar ki sngi. Ïa ki sngi yn pyndum bad u bnai un ym ai ka jingshai bad ki khlur kin hap noh na bneng. Bad yn pynkhynñiuh ïa ki bor ki bneng. Bad phin da pule shuh shuh na ka ktien ka jong U Blei ka ong, ynda kumta te ka dak u Khun u briew kan paw ha bneng. Hangta ki jaitbynriew baroh ka pyrthei kin ïalynñiah lympat. Haba kin ïohi ba u wan u Khun u briew ha ki lyoh bneng da ka bor bad ka burom bakhraw. Un phah noh ruh ïa ki angel jong u da ka jingsawa bakhraw ka turoi. Bad kin ïalum lang ïa kiba la jied jong u na ki saw lyer, naduh kiba kut ki bneng haduh kiba kut jong ki. Ynda la dep u hikai ïa ka pharshi jong u dieng dumbur. Bad u ong, ynda phi ïohi ba ki sla jong u dieng dumbur ki la sdang mih, phi tip ba ka lyiur ka la jan. Bad u hikai ïa u dieng dumbur. Bad shuh shuh da phi pule u ong na ka dkhot kaba 36, hynrei shaphang kata ka sngi bad shaphang kata ka por yn ym don ba tip, lymne ki angel ki bneng, hynrei tang U Kpa jong nga hi. Te kumba la long ki sngi u Noah, kumta ruh kan long kata ka jingwan u Khun u briew. Naba kumba ka la long ha ki sngi kiba mynshuwa kata ka jingshlei, ba ki la ïabam, ki la ïadih, ki la ïashongkurim, ki la pynshongkurim, tad ynda kata ka sngi u Noah ka la leit hapoh kata ka ïing lieng bad kim shym la suidñiew tad ynda ka la wan kata ka jingshlei. Ba ka la rong noh ïa ki baroh, kumta ruh kan long kata ka jingwan u Khun u briew. Ynda kumta arngut kin ïadon ha ka lyngkha, ïa uwei la shim noh te ïa uwei pat la ïeh noh. Arngut kin ïashong tylliat ha ka ïing tylliat, ïa kawei la shim noh te ïa kawei pat la ïeh noh. Namar kata to sharai naba phim tip ha kano ka ïa ka sngi ba U Trai un wan. Ïa kane to tip ba lada u trai ïing u la tip ha kano ka por ba un wan u nongtuh, un da la ap bad un ym da la shah ba yn tuh ban prat ïa ka ïing jong u. Naba kumta phi ruh to long kiba la kloi. Naba ha ka por kaba phim mut u wan u Khun u briew. Nga la pule kane katba lah ïa ka lynnong kaba 24 naduh ka dkhot kaba 3. Nga la pule haduh ka dkhot kaba 44. Ha kaba U Jisu u kren shai, u la dep ïathuhlypa ïa ki dak jong ka jingwan ka jong u. Bad ngan pyni ïa phi katto katne tylli ki dak kiban sa jia, kiba la dep jia ha shuwa jong ka jingwan jong U Trai. Kan jia aïu ïa kane ka pyrthei? Bad kata ka dei kaba nga la pule nangne na u Mathaios, na ka shyntur ka jong U Jisu Khrist kaba u la kren ha ki synran. Nga la pule lut ïa ka. Bad shah ngan ong ïa phi kumne ha kane ka por. Baroh kaba U Jisu u kren hangne, lada ngan shu ïathuh ïa phi tang khyndiat. Ka jingpynjot ïa ka temple ka la dep jia. U la dep ïathuhlypa ïa kata. Yn sa tei pat ïa ka ruh ha kawei ka sngi. Ha ka Baibl kam don kano kano ruh kaba jia ryngkat lane kaba shu jia kumto. U Blei u don ka program. U Blei u la buh beit bad u la dep ïathuh lypa. Te ka daw wat artatien ïa kaei kaba nga don ban kren, ba U Jisu un sa wan sha kane ka pyrthei. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi ïa kane ka por katto katne tylli ki ktien kiba nga sngewthuh thymmai. Bad ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ba katto katne ki don kiei kiei kiba la dep jia bad kiban sa jia. Kawei phi ïohi nangne U Jisu haba u ong ha kaba khatduh u ong, kan long thik kum ki sngi jong u Noah. Kin ïa bam ïa dih, kin ïa shongkurim pynshongkurim. Ba phin da pule ïa ka kitab Daniel u ong, ka jingstad kan roi. Lada phi pule shuh shuh u ong, ki briew kin ïa phet shane shawei, kin ïa bun kam. Ki briew kin ïa tei, kin ïa shna, kin ïa pynïeng ïa ka jingtei. Bad phi ïohi, wat lada phi dei ki bym da pule Baibl ruh, kata phi dei ban tip ba kata ka jia ha kine ki sngi. Nga peit kai tang ha kane ka sor Shillong lane kylleng ki district kiba nga leit. Wat la ka ïoh ka kot ka hiar, wat la ka kamai kajih jong ki briew ka hiar, hynrei lada phi ïaid kylleng ki dong ki shnong wat hangne Shillong, phi ïohi ka jingpynïeng ïa ki building bad ka jingtei ki ïing ki sem ki briew ka jingtei man la ka sngi. Ngi ïohi ka jingbun jong ki briew kiba ïathoh shongkurim. Kat naduh ba phim lah shuh ïa ka ban sngewthuh. Bad phi peit ïa ka jingïabam, ka jingïadih, ka mut ka jingïakhawai, ka jingïabun kam ban ïakhawai, ban ïapynlong ka jingkhawai. Kane ka Baibl ka la dep kren bad phi ïohi da la ki khmat ba kane ka jia. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi, U Jisu la dep ïathuh ïa kiei kiei kiban sa jia ha kine ki sngi. Hynrei kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi ka dei, lyngkot katba lah ngan ïaleh ïa ka ban pyni sha phi ba lada phi pule ïa kane ka lynnong kaba 24 baroh kawei, phi ïohi ba U Jisu haba u kren ïa kane, u kren kyllum ïa ki sngi kiba khatduh. Bad ngan pyni ïa phi ïa ki saw tylli ki dak kiba U Jisu u kren, kiba la kren hangne ha ka lynnong kaba 24. Bad ngin ïa peit kham kloi ïa kine ki dak saw tylli, kiba la jia, kiba dang jia, bad kiban sa nang jia. Shuwa ba ngin ïohi ïa U Trai ba un paw ha ka burom ka jong u. Lada phi pule nangne na ka lynnong kaba 24, ngan ong biang. Kaba nyngkong ka dak kaba U Jisu u kren ka dei, ki jingjia kiba pynkhih lane ki jingpynjot kiba lyngba ka bor jong ka mariang. Kata ka dei kaba nyngkong eh kaba U Jisu u kren bad ka jingpynjot kaba lyngba ka jingleh jong ki briew. Kaba ngi ong ha ka ktien English ka disaster, ka jingjot, ka jingpra, ka jingpynjot. U kren ïa kata nyngkong eh. Kaba ar u kren hangne, da phi pule, u kren shibun kiwei pat bad ngan sa pyni ïa phi kawei hadien kawei. Kaba nyngkong haba u kren ïa kane ka disaster, ka jingjot, ka jingpynjot, u ai lai tylli ki ktien. Kaba nyngkong u ong, phin ïohsngew shaphang ki thma bad ka jingbna shaphang ki thma. Kata ruh ka dei ka jingpynjot, ba u briew pynjot ïa u briew, ba ki briew kin ïaleh para briew. Phi ïohi mynta ïa ka jingïakhih thma, ka jinghiar thma kawei ka ri, kawei ka ri. Kaba ar u kren hangne shaphang u jumai. Kin don ka jingkhynñiuh jumai kylleng ka pyrthei. Bad phi i kane ka la jia, bad ka la ïai jia, bad ka dang jia, bad ka sa nang jia. Kaba lai kaba U Jisu u kren hangne ka dei ba u kren ïa kane ka disaster lane ka jingpynjot, u kren shaphang ka jingïap them, ka khlam, kaba wan lyngba ka jingpang, kaba wan lyngba ka jingkhlam, ka rep ka riang, ka trei ka ktah, ka mariang, ka jinglong jong ka suiñbneng, ka jinglong nadong shadong, ka dei tang ka jingpynjot. La phi ngeit ne phim ngeit ïa kane ka ktien, hynrei nga ïohi ba U Jisu la dep ïathuh lypa ba kine ki lai tylli ki dei ki dak kiba nyngkong jong ka jingpynjot, bad kata ka dei lyngba ki thma, lyngba ki jumai, bad lyngba ki jingïap khlam ïap them ha ka pyrthei. Shuwa ka jingwan ka jong U Trai. Ai kyrteng ïa ka jingkren kaei kaban jia lada U Trai wan. Shuwa ba un wan, nga kwah ngan ong ïa phi, phin ïohi kane kan jia. Bad ngim lah ban len, ngi la ïohi da la ki khmat. Na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ïa kane ka por. Phi tip, haba u kren shaphang ki thma, shaphang ka jingïap them, shaphang kane ka jumai, ka mut kan wan ka jingeh kaba khraw ha ki briew. Bad ngan ïathuh ïa phi, kin sa mih ha kaba kum kata ka por. Mo, wat mynta ki la sdang mih, ba kata ka dei ki Khrist lamler. Kin mih ki nongpyllait im kiba pynbna ïa lade ba nga lah ban pynmih ïa kata ka dawai, ba nga lah ban pynmih ïa kata ka atiar, bad ba nga lah ban leh kumta, bad nangta de kin pynmih ïa kane ka pyrthei ba kin sa mih kiban kular ïa kata ka jinglait im, bad kin sa shim kabu. Ha kaba kum kane ka por kan sa wan ka jingshukor balei? Namar ki briew kin kordit. Kin wad ïa ka solution lane ka lad. Bad ynda ki poi ïa ka jaka kaba eh, lada mih u briew ba pyllait. Ong noh, lada ka wan ka khlam, u mih u briew ba ong nga don kane ka dawai kaba lah ban pyllait. Phin ïohi ki briew kin ïa beh ïa kata. Ynda ka mih da kawei pat ka jingeh, ka liang ka mariang, ka liang ka thma, un wan uwei u briew, un wanrah ïa ka jingsuk, baroh ka pyrthei kan kohnguh ïa uta u briew. Bad kin mih ki false prophet, ki nongïathuhlypa kiba lamler. Kin mih ki nongpyllait im kiban tyrwa ïa kaban pyllait im ïa ka pyrthei. Bad kin dei ki briew kiban pynïaid ïa ka pyrthei. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, dei kum ha kane ka por ba U Jisu la dep ïathuhlypa, u ong, ka jingshukor, ka jingshukor. Balei shukor? Namar ynda haba ki briew ki ïakynduh ïa kane ka disaster lane kane ka jingpynjot, ki kwah ban lait im. Bad kim wad ïa U Blei, ki wad ïa ki briew kiba lah ban pyllait. Bad ym don briew ba lah ban pyllait. Hynrei kin hap ha ka jingshukor. Na kata ka daw nga kwah phin sngap ïa kane. Na ka bynta jong nga jong phi, lehse na bynta kiba ngeit, to ngin ym khih jingmut. To ngin ym khuslai ïa kine kiei kiei. Bad to ngin long ki briew kiba peit ngor ba ngin ym shah shukor. Shakri beit ïa U Blei. Pule ktien ka jong U Blei. Im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Nai khih jingmut, nai ngeit kulmar. Namar kine ki dak kin mih, kan sa wan ka jingpynjot. Kaba bud nangta ka dak kaba nga kwah ngan pyni ïa phi, kaba U Jisu u kren hangne. Lada nga shu kren kyllum hangne, kaba ar ka dak kaba paw shai ba U Jisu la jan ban wan, kata ka dei u kren shaphang ka jingpynkylla ïa ka balang. Kan don ka change ha ki church ha kine ki sngi. Haba nga ong ka don ka change, yn divide ïa ka rukom ïa ki bangeit ha kine ki sngi. Phi tip balei yn divide? Ngan pyni ïa phi ha kane ka por lai tylli kiei kiei. Kumba ka long ba u kren shaphang ki lai jait ki jingpynjot. Ka thma, kaba ar u jumai, kaba lai ka jingïap them. Ha kajuh ka por ruh, ka dak kaba ar ka dei yn divide ïa ka jingngeit ha ka balang. Kumba ka long lai tylli ki jingpynjot, ïa ka balang ruh yn don lai tylli kiei kiei. Sngap ngan pyni ïa phi, kaba nyngkong eh ka dei ka jingpynshitom beiñ kan wan ha ki briew kiba shakri Blei. Wat leit phylla, wat leit lyngngoh ïa kata. Lada phi ïohsngew ïa ka jingthang ïing mane, ïa ka jingpynïap ïa ki Khristan, ka Baibl ka ong, U Jisu la dep kren lypa u ong, phin long ïa kiba la isih da ki briew baroh na ka bynta ka kyrteng ka jong nga. U la dep ong. Wat leit lyngngoh ïa kata, wat leit ïa pyrshang ban ïa wad lad nangne nangtai, em. U la dep ong. Kan don ka jingdivide ïa ka balang, kan wan ka jingïaleh. Lai tylli ki wan ki jingjia ha ka pyrthei, lai tylli kan wan ka change ha ka balang. Kaba nyngkong ngan ïathuh ïa phi ka dei ka jingpynshitom ha kaba ki briew kin isih. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kan jia kumta ha ka jingshakri Blei. Phi ïohi ha ka pyrthei mynta ka don ka jingisih. Kim ju isih ïa kiwei pat. Kin ym ïa shun ïa kiwei pat. Kin kham shun ïa ki Khristan ha kine ki sngi. Bad ka jingshun Khristan ka nang khraw nang khraw ha pyrthei. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ngin ym kulmar, ngin ym khih jingmut namar ngi tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga sngewtynnat ïa kane ba U Jisu u phiah ha ki lai tylli. Ngan ong biang shisien, ïa ka jingpynjot ïa ka pyrthei ruh u phiah lai tylli. Ïa ka balang ruh u phiah lai tylli. Kaba nyngkong ka dei ka jingpynshitom beiñ, ka persecution ba ngi ong. Kan sa wan ka jingpynshitom kaba jur ki bangeit. Bad kan don ka por kaba kham eh ïa ka jingshakri Blei. Bad mynta ka la jia. Nangta de ngan shu pyni ïa phi ha kane ka por kaba ar ka dei, kan don ka jingpynhiar, sngap ha. Ka jingpynhiar ïa ka balang, ïa ka jingdon briew, la ngan ong ha kata ka rukom. Yn reduce, yn pynduna ïa ka jingdon briew hapoh ki balang. Balei nga kren ïa kata? Namar balei ngan ïathuh ïa phi. U Jisu u la ong lypa, u ong, ka pop kan man bun, bad ka jingïeit jong kiba bun kan man khriat. Kiba bun na pdeng ka jingpynshitom beiñ, na pdeng jong ka jingïaleh jong ka pop, bad na pdeng jong ka jingbun jong kine kiei kiei, ki jingpynbun kam, phin lap ka nang ka jingïaleh ïa ka balang, kata ka dei ka jingpynduna ïa ka jingleit, jinglong mynsiem jong ki briew. Bad kata ka dei kaban jia, kane ka dei kaba jia, ka jingpynduna ïa ki briew kiba ngeit ha ki balang. Briew kin ïeh wat ïa ka jingngeit ruh. Namar ka Baibl ka la dep kren shai, ka ong ka pop kan man bun, bad ka jingïeit kiba bun kan man khriat. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ba phi dei phin sngewthuh ïa kane ba ki briew kiba bun bah kin, ynda haba ka jur ka jingpynshitom beiñ, kin ïeh wat ïa ka jingngeit jong ki. Namar lada ki briew ki khlem shakri Blei bha, ki shu long niam to. Ynda ka wan tang ka jingeh kaba rit ruh, u briew um lah shuh ban leit jingïaseng. Tang ba shu shah kren beiñ ïa ki briew ruh um lah leit jingïaseng. Tang ba shu khang na ïing na sem ruh, u briew um lah leit jingïaseng. Mutdur kan wan lei ka persecution kaba da ka jingïap, mano ba lah ban ïeng lada ka jingïeit ïa U Blei ka khriat? U Jisu u la ong lada ka pop kan man bun, bad ka jingïeit jong kiba bun kan man khriat. U la dep ong lypa ïa kata. Ba wat leit khih jingmut ïa kata, kata ka dei kaba nga kwah phin phikir bha. Ba ka jingïeit jong phi ïa U Trai kan ym man khriat, ai ka pop ka mat nang roi, hynrei ka jingai ei ka jong U Blei ka nang roi byllien. Bad ngan pyni ïa phi ha kane ka por katkum ba nga sngewthuh na kane ka ktien ka jong U Blei kaba lai. Lehse kane kaba lai ka dei kaba kham phylla, kaba nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Sngap ha ïa kane. Kaba nyngkong kan wan ka jingpynshitom beiñ ïa ka balang. Kaba ar kan hiar ka rukom jingngeit jong ki briew hapoh ki balang. Bad kaba lai, kan wan kawei kaba kham sngewtynnat, kata ka dei ba ïa kane ka gospel yn ïalap sha ka pyrthei baroh kawei. Sha baroh ki saw kona jong kane ka pyrthei yn pynbna ïa ka gospel. Bad ka jingïalap ïa ka gospel kan ym long shuh da kato ka jingïalap jong ki briew kiba rim. Hynrei kan dei da ka jingïalap ka jong kita kiba ïeng, kiba wat la ki long tang kiba rit, hynrei kiba lah ïa ka ban pynbna, kiba ïeng, kiba ïeit shai U Trai, kiba kheiñ duh ïa ka ïoh ka kot, kiba kheiñ duh ïa ka jingmyntoi jong ki, kiba ïeng beit na ka bynta U Jisu Khrist. Bad ïa kane ka gospel yn ïalap sha ka pyrthei baroh kawei. Nga la ju kren ïa kane mynshuwa, nga reason ïa kane. Nga ïaleh ïa ka ban wad ïa kane, nga ong, Trai, lada ka long kumne ka mut ka jingwan jong me ka dang slem. Namar yn ïalap ïa ka pyrthei baroh kawei, kumno yn leh ïa ka gospel, yn ïarah kumno sha ki ri kiba pyrshah, sha ki ri ki bym treh pdiang, sha kito kiba pynïap ïa ki Khristan, ha kano ka rukom yn rah ïa ka gospel. Hynrei mynta nga ainguh ïa U Blei ba ïa kata la pyndep, bad kata ka dei lyngba ka media, lyngba ki YouTube channel, lyngba ki social media, lyngba ki means jong ka media baroh, la lah ban rah ïa ka gospel sha baroh ki briew ka pyrthei. Bad dei na kata ka daw kine ki lai tylli ki dak kiba jia ha ka pyrthei, ka thma, ka jumai, bad ka jingïap khlam ka jia ha ka pyrthei. Hynrei ha ka balang kan wan ka jingpynshitom beiñ, kan wan ka jingpynhiar ïa ka jingngeit jong ki briew hapoh ka balang. Bad kaba lai kan don pat kaba kham sngewtynnat, kata ka dei ba kin mih kiba ngeit kiba don ka dohnud kaba shisha na ka bynta U Trai, kiban ïalap ïa ka gospel ha ki bynriew baroh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, wat leit sngew lyngngoh. U Jisu u la hikai lypa ba hapoh ka jinglong Khristan kin mih lang hapdeng u kew, sngap ha, bad u ñiut. Ka dang tu ka pharshi kaba U Jisu u kren shaphang u kew bad u ñiut, ba ki ïasan lang. Hynrei ha ka aïom ot, U Blei un phah ïa ki angel ïa kaban shim noh ïa u kew bad ban buh ïa u hapoh ka thiar ka jong U Trai. Hynrei ïa u ñiut yn bret noh hapoh ka ding bad yn thang. Na kata ka daw, na ïa ki jingmut ha kine ki sngi, ka dei ka por kaba ngi dei kaban peit bha ïa lade, ngi dei ki kew ne ngi dei ki ñiut ha ka jinglong Khristan. Sha ngan ong ïa phi, hadien ba la dap wan kane ka persecution, kane ka jingpynshitom beiñ ïa ka balang, bad ynda ka la wan, ngan ïathuh ïa phi, kan sa wan kawei pat kaban jia ha kane ka pyrthei. Bad hangta phin sa ïohi kan don kaei kaei kaba khraw kaban jia ha kane ka pyrthei, kaba U Blei na bneng un sdang ïa ka jingtrei ka jong u kaba khraw. Bad kata ka dei yn plied ïa ka bneng. Shipor. Bad ki briew kin ïa lynñiar, kin ïa lympat. Kan don ka chaos, ka jingkulmar. Naduh ba khraw tam haduh ba rit tam, kan don ka jingïap ler. Namar kan don ka sngi kaba yn plie ka bneng, bad ki angel kin sawa da ka jingriew ka turoi, bad yn pynkhynñiuh ïa ki bor jong kane ka pyrthei. Kiba ïap kin ïa mih pat na ka jingtep. Bad U Jisu Khrist ha ka bor bah jong u un paw hangtei shiteng suiñ. Bad kan don ka jingrong noh ïa ki riewkhuid na kylleng sawdong jong kane ka pyrthei. Kata ka dei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi ki saw tylli ki dak. Kaei kaban jia lada U Trai un wan. Kine ki dei kiban jia. Kine ki dei kiban jia. Kan don ka jingrong noh ïa ki riewkhuid. Hadien jong ka jingpynshitom beiñ. Sha ngan pyni ïa phi khyndiat ha kane ka por ba phin sngewthuh. Ynda ka la wan kane, ngan ïathuh ïa phi, kan dei kaba eh ïa ki briew. Namar katkum na kane ka gospel ka jong u Mathaios, nga la dep ong ïa phi lynnong ba 24. Phi dei phin nang ban phiah bha ïa kane ka jingthoh. Namar U Jisu u kren kyllum ïa ka. Ai nguh ïa U Blei na bynta u Apostol Paul. Nga ju sngewnguh ïa U Blei na bynta une u briew. Uta u dei u Apostol Paul. Haba u thoh shaphang kane ha ka shithi ka jong u sha ki Thessaloni. Phin da pule na ka shithi kaba nyngkong ki Thessaloni, na ka lynnong, sngap, ngan pule na ka lynnong kaba 4, na ka dkhot kaba 13. U ong ïa kine ki ktien: Hynrei ngim mon ïa phi ban ym tip, ko para bangeit, shaphang kita kiba ïohthiah, ba phin ym sngewsih kum kita kiwei ki bym don ka jingkyrmen. Lada ngi ngeit ba U Jisu u la ïap, ba u la mihpat, kumta ruh ïa kita kiba ïohthiah ha U Jisu, U Blei un wallam lem bad u. Namar kane ngi ong ha phi da ka ktien U Trai, ba ma ngi kiba dang im, ïa kiba la pynsah haduh kata ka jingwan U Trai, da lei lei ngin ym ïoh leit shuwa ïa kita kiba ïohthiah. Naba U Trai hi un wan hiar na bneng bad ka jingrisa, da ka ktien sawa u angel rangbah, da ka turoi U Blei, bad kita kiba ïap ha U Khrist kin ïa mihpat shuwa. Ynda kumta ma ngi kiba dang im ïa kiba la pynsah yn rong noh ïa ngi lem bad u ha ki lyoh, ïa kaban ïashem U Trai ha ka suiñ bneng. Te kumta ngin ïai long junom junom lem bad U Trai. Naba kumta to phin ïa pyntngen paralok da kine ki ktien. Lada phi kwah ban tip khyndiat, ngan shu pyni ha ka shithi kaba nyngkong ki Thessaloni ïa ka jingrong noh kaba la pule mynta. Bad ynda la dep ïa ka shithi kaba ar jong ki Thessaloni, u thoh biang. Bad kaba ar kaban jia, u kren shaphang u briew jong ka pop ha ka lynnong kaba 2. Ba U Jisu un da wan un hiar sha kane ka pyrthei. Halor jong u lum ki Olib un leit hapoh ka temple ha Jerusalem, un pyrsad ïa utu u briew jong ka pop uba shong hapoh ka temple, uba leh blei ïa lade. Te ka daw phi pule ka Baibl phi ïohi ba une u briew u thoh ha ka shithi kaba nyngkong ïa ka jingrong noh, ba u sa thoh ha ka shithi kaba ar ki Thessaloni ïa ka jingwan arsien ka jong U Jisu Khrist. Bad nga ngeit ïa kaei kaba u Apostol Paul u thoh, ba hadien jong ka jingpynshitom kaba katto katne ha kane ka pyrthei, hadien ba la ïalap ïa ka gospel, yn ïohsngew ka jingsawa na bneng ba ka turoi kan riew, ba kiba ïap kin ïa mihpat. Nga pyrkhat ïa kata ka scene, ïa kata ka jingjia, nga ïohi shisien ïa kane ha ka jingithuhpaw. Bad kam dei kaba suk lada phi ïohi. Shisien nga la ïohi la phew snem mynshuwa kumno ka jia ka jingrong noh bad haduh katno ka jingsngewtriem. Wat shu kren ïa ka jingrong noh ba ka dei kaba suk, em. Ka dei ka jingjia kaba sngewma, kaba ka jinglynñiar, nga ïohsngew ha kata ka jingithuhpaw ïa ka jingdum ba ka tap ïa ka pyrthei. Bad ba nga ïohsngew ïa ka jingkhynñiuh jong ka bor mariang. Bad ynda nga ïohsngew lei lei ïa ka jinglynñiar jong ki briew, ki khynnah, ki rangbah, ki longkmie longkpa, ba haba nga ïohi ba ki mareh hapoh ka surok da ki hajar, bad ba ki shah ïehnoh ha ka jingrong noh. Ka dei ka sngi kaba kordit ïa u briew. Ba dei na kata ka daw nga kren lypa namar U Jisu u la dep ong, kan jia aïu lada U Trai u wan mynta ka sngi. Namar phim tip ïa ka sngi bad ïa ka ïa lano un wan. Te ka daw lada phi pule kane ka Baibl, sngewthuh, bad phin sa ïohi kan jia kane. Kaba nyngkong, kren shaphang ka jingpynjot. Kaba ar, kren shaphang ka jingpynshitom beiñ. Ka jingpynjot ïa ka pyrthei ka long ha ki lai rukom, bad ka jingïaleh ha ka balang ka don ha ki lai rukom. Bad hadien kan wan kane ka sngi kaba khraw, ha kaba U Jisu un rong noh ïa ki bangeit. Bad sha ngan pyni ïa phi sa kaba saw. Kaba saw nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Kan don ka jingïaleh kaba jur ïa ka Jerusalem. Hooid, ngam ïoh shibun ka por ba ngan kren. Hynrei kan don ka jingïakhun, ka jingïaleh da ki ri ka pyrthei ïa ka Jerusalem. Ha u Daniel la ai lypa ïa ka prophecy ba yn ïaleh ïa ka Jerusalem. La kren ïa ka Jerusalem ba ka dei ka jaka kaba long ka khuri pynshad lyngwit pyrthei. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kan don ka jingpynmih ïa une u mrad khlaw, ïa u briew jong ka pop, ïa uta uba pyrshah ïa U Khrist. Bad nga kwah ngan shu pyni ïa phi khyndiat, nga la pule mynne nangto na ka shithi kaba ar ki Thessaloni, ka lynnong kaba 2, naduh ka dkhot kaba nyngkong. Ba kan don ka jingphaidien kaba khraw kaban jia ha kine ki sngi ynda haba U Trai un wan. Ba dei na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba nga wan kren ïa kane ka jingkren, nga kwah ba phin peit bha. Phi pule nangne na ka shithi kaba 2 Thessaloni lynnong ba 2, dkhot ba nyngkong, u Apostol Paul u don ka jingkitkhlieh. U ong, nga kyrpad ïa phi ko para bangeit, shaphang ka jingwan U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi bad ka jingïalang jong ngi ha u, ka mut ka jingrong noh. Khnang ban ym pynkhih shen ïa phi da ka jingmut lymne da pynkhuslai ïa phi, lane da ka mynsiem ne da ka ktien ne da ka shithi, ba kumta ha kata ka sngi ka jong U Khrist ka la wan. Wat ai ba uno uno un shukor ïa phi da kaba kumno kumno ruh, naba kata kan ym wan lada ym jia shuwa ka jingphaidien, ban ïoh pynpaw noh ïa uta u briew jong ka pop, u khun jong ka jingjot, uta uba ïaleh pyrshah, pynsarong ïa lade pyrshah ïa baroh ba la khot Blei, lane ba ju mane kat haduh ba u shong ha ka temple U Blei, u da leh blei ïa lade. Hato phim ïakynmaw ba mynba nga dang don bad phi nga la ïathuh ïa phi kine kiei kiei ruh? Bad mynta nga pyntip ïa kata kaba pynpep khnang ïa kaban pynpaw noh ïa u ha kata ka ïa ka jong u hi. Nga sngew lyngngoh ïa kane ba u Apostol Paul u ong, namar kata ka jingmaïan jong ka jingbym ñiew hukum ka la trei lypa, tang ba don uwei uba khang mynta tad ynda yn weng noh ïa u. Nga ainguh ïa U Blei ba u dang don U Mynsiem Bakhuid uba khang ïa une u mrad khlaw. Bad nga da ngeit ruh ïa kane ka ktien ha kane ka por ba ka jingmaïan jong ka jingbym ñiew hukum ka la trei lypa. Phi ïohi mynta ka jingïaleh pyrshah, ka jingpynkylla khongpong ïa kiei kiei ki jingbuh beit ki jong U Blei, ka jingïatar ïa ka Baibl, ka jingïathang ïa ki ïing mane, ka jingpynïap ïa ki Khristan, ka jingkren pyrshah, ka shongkha shongman kaba la kylla, ka wan ka jingshukor kaba shyrkhei. Bad ki briew kin mane ksuid ïa kine ki sngi kham bun. Bad nga ainguh ïa U Blei ba ngi khlem don ha ka jaka kaba dum. Ngi don ha ka jaka kaba ngi ïohi shai kdar na ka ktien ka jong u. Nga shim kabu ha kane ka por ban kren ïa phi kiba ngeit bad ïa phi ki bym pat pdiang ïa U Jisu Khrist. Lada jia ba U Trai u wan noh mynta ka sngi, shano ka jingim jong nga bad jong phi? Hato phi long la kloi ïa ka ban aiti la ka jong ka jingim ban phai sha U Trai? Ma don tang kawei kaba lah ban pyllait im ïa nga bad ïa phi. Dei tang U Jisu Khrist, u la ïap la ka diengphna, u la mihpat na ka jingtep. U tip ba ngim lah shuh da lade ban lait na kine kiei kiei. Dei tang uta uba don ïa U Jisu Khrist, bad uta uba da pdiang ïa u, uba da mad ïa ka jingkhapat, uba ïehnoh, uba phai sha U Blei da ka dohnud baroh, uta un lait na ka jingbitar kaban sa wan. Nga duwai mynta ka sngi katba ka jingaiei jong U Blei ka dang don ha kane ka pyrthei, katba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u dang trei ïa ka ban ktah, ban pynkynduh ïa ka ïing ka sem, ïa ka jingim jong phi. Katba U Blei u dang plie ka lad ba phin ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga la shu kren kyllum katba lah da ka jingkren kaba lyngkot bha. Phi dang ïohsngew ïa kane. Kaei kaban jia lada U Trai u wan, bad ai ba phin ym don ha ka jaka kaba long kata ka tragedy, kata kaba nga sngew sangsad. Hynrei to ngin pynkhreh lade da kaba ngi aiti la ka jong ka jingim sha U Trai. Ba lada phi nud ïa kaban aiti lade sha U Trai, phin ym ïakynduh ïa kine ki jingbitar kiban sa wan. Bad nga tip phi shong ha ïing phi ïohsngew ïa kane ka jingkren. Kan jia aïu lada U Trai un wan noh? Ba nga ngeit kan ym jia kaba sniew ïa phi. Hynrei kan dei ka jingkmen lada phi ai la ka jong ka jingim sha U Trai. Bad ha kane ka por nga kwah ngan ïalam ïa phi sha ka jingduwai. Kaba nga kwah ngan duwai hangne ka long, nga kwah ba lada jia ba U Trai u wan noh, da u wan ha kano kano ka por lane la wan noh, nga kwah ba phin long ready da kaba phi phai sha U Blei. Namar U Blei u ïeit ïa phi. Ngan duwai na bynta jong phi khyndiat ha kane ka por. Nga ngeit U Mynsiem jong U Blei u don ha kane ka jaka, u dang ailad ïa phi, u dang ktah ïa phi. Ba phin ïehnoh ïa ka jinglong kaba rim. Ba phin ong, Trai, ngan phai sha me, ngan pdiang ïa me, ngan shakri ïa me. Nga kwah phin shu rah ïa ka kti ka jong phi katba nga dang duwai nangne. Nga kwah phin pynbud ïa kane ka jingduwai nadien jong nga. Ong lang ïa kine ki ktien nadien jong nga. Ong, Trai Jisu, nga wan hajan jong me. Nga ïohsngew ïa ka ktien jong me. Bad nga tip ba kan jia shisha. Me la wan sha kane ka pyrthei. Me la ïap halor ka diengphna. Me la jaw ka snam. La bom, la shoh, la tied ïa me. Ba me kwah ïa kaban pynkhiah ïa ka jingim jong nga. Me bah ïa ka pop jong nga. Ba me mihpat na ka jingtep. Me ai ka jingjop ïa nga. Ba kumba ma me me long u sohnyngkong na kiba ïap, kumta ruh ba ma ngi ngin ïa mihpat lem bad me. Ko Trai, ngi rah la ka kti sha me. Ngi aiti lut ïa lade sha me, Trai. Map ïa ngi. Ngi pdiang ïa me ha ka dohnud jong ngi. Pynlong ïa ngi ki khun ki jong me. Ai ngin im ka jingim kaba thymmai. Bad ha kata ka jingwan ka jong me, Ngin ym sheptieng kein Trai. Namar ngi don ïa u Jisu Khrist. Trai nga ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Amen. Trai nga duwai ïa Blei kine ki briew baroh ba la rah kti. Nga duwai ka jingkyrkhu, nga duwai ka jingpyllait, nga duwai ka jingpynim. Men leh ka kam ba ka jingim jong ki. Ban men da ïoh lut ïa ka burom. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.